The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor, baki way. Tek kum ki kaliram, hagador ke berjam, tak sau pun riulak. Just wow. Shwa bak sarkar jalakan penlongi ke Jingïakren bat ke Central Executive Council ke KSU Students Union KSU haka janmiet jong ke arpa hundriu tarik nailar arja hundriu nakaliang undoya saj an bapau khmat ke rilum jain tia bat ukurtong ke United Democratic Party syaka election MP shiteng samoy Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ubak Vivan Stone GK Kynta ula kentui ke sarkar jalaban pelat Shwa yaki Nongïalam ke KSU. Kumban syukudau bagi Nongïalam ke KSU berkentop ya usamla Raymond Kharjana Presiden, usamla Pinkman Lang Sanmit Vice President, usamla Ruben Najar General Secretary bat usamla Jeremiah Potmi Assistant Organizing Secretary, kila syak kam namar ki jingmi ki huri hura na ke rally archaka, kebla penlong da ke seng menha ke kat kendai tarik unailar arhajar arpun riu. Kejingïakren bat ke sorkar kan long havlor ki santali ki mat jingdawa bat nakaliang uba VGK Kynta ulong bokursan ya ki mat kaseng wat la omya hapat bat ki kampen huri hura daki basyem kabu bat kentu ya kaseng ban hap pikir bha haba penlong ya ki jingyaki nga so ba nikong ya ko banai ku le ki ba bat ka badingkong ya ba ko ban kedo ka ni ka por ka long ba katu ka rally wa la penya ka KSU Students Union nga so ba initially ka plan ban long peaceful rally te hndre karan no ki jing huru ra ka jing kuma yase ki don ki ba shim advantage but yase ki mde ki members of the KSU te namsu ya ha ka jing kuma ching show ya dan te nangni shakman yase ka KSU ka de long very careful aba pi penya ki protest ni pajba nga shimet le ka support ba but borobor kali belong non-violent. Te hakini kaporu akwa ban ong ba ka sarkar kala bakla shibone haba kala field kala order. Lada shathi sha East Janta Hills or Port Badan gatuk hearing on pollution. Te kala don ka jing pahara kabla palat ka basurkai kala don tuki tear gas tuki bomb tear gas. Yase kamsuya ha bakan long ka don. Te menta ka KSU kalaya chakman bandawa kijing dawa ki don san drupali te ka sarkar hi kadai ban shimkhia kani ka jendawa cho ka KSU but ngayro ya ka KSU namar banado ki por min Shwa hi kadai maka kabalang thikum ka speed breaker kabadai ki eyes and ears of the public kabadai ki khmat ki skor jo paiba but lada ka KSU ni condemn kalong ke ba bakla hakini ka por ka banang ba kamantoi bandan kanuno ka Jingïakren lada kitu ki South Sanmut ki leader ki don opposite te ka sarkar lada ka long serious sisha kali ban palai ki masakem na ko abanong shushu hakini ka por ba ka sarkar kala khod ki members of the KSU Students Union Nongïalam when you discuss your demands ke joki nga so ba kamantoi ban le apunta ka ba kongsan hi kalong ban palat Shwa to the leaders to president vice president general secretary but to organizing secretary but shukam palat Shwa ki asking laisi ai kata ka interim PR bond nila banong palat ki ai kindon ringkat kindon lang Khnang ba ka Jingïakren bat ka KSU kanlong ka ba Ïaid bat Kaba long ka Jingïakren. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya